Lada fimam ia umur siang ubertu ia kasiar pi. Shisha haga bigasing kontratu saya kalang berjong pi. Haga ni ke video juga mentasi kan batai pi ia kilai teli ki jingi tu kana ke balam kot ba. Haga bangan batai pi kumno kini ginang tu benar kami ya ke trik ke batamai nak mentaban tu nangi. Hoot ke jing syatu kalong ke barit bat ke waduna ting arspa laispa bat ting babondu lahajar teban komplain nu ngim sodap. Teke ke watan kami yang kalong banlong ki bahusiar. Oke, kalian pernah no ya ke por pingin wan by direct shek banta jangi video jongi mentakaski. Henry haswa jongata lada fidang long ki batamai hagan ni ka channel jongi wanam klip ban subscribe iya gan ni ka channel jongi namarkum kini gi jek khubor nakapor shakapor ngi wan rashpi. Sa on ya on notification bell kana ma phin long ki ban nangkong ai ban yo inga ka notification bat ban yo ya ka khubor ka kongsan ai nakani ka channel ka barit e jongi. Ka jingi thu kana ka ban nangkong. Don uwe ubriu ubadon ke dukan ke bahek bahayu. Shibun kibriu kibar man thet jing thet nak ni dukan jongu. Te ne duk por baka sarkar jing India kalapun kelaya ke pisah. Ula syam jing haka jing dia berkukutia. Te ula wat igelar ke lenti kumnu man penduna ya ke por. Nak mentaka jing siu bat penpa ya ke pisah. Te kumpala suggest daka sarkar jong India ula pendon kam daka digital methods nak mentapan siu pisah. Bat ulap baka taka jing siu leng baka digital system kalapun suk shisha yu bat yaki customer jongu. Bat nak mentaki customer ki bomlang ban pendon kam ya kan net banking ulu shim dak pisa nakot ne utrai jong dukan ubu ya ka we ka QR code nak mentaban pensuk ya ki nong thet ban scan bar ha ko por ban le ya ka payment nak menta ka jing tip jong phi ha ka por bang scan ya ka QR scan ka pau ka kerteng lene ka UPI ID jong utu briu bangi mu ban siu pisa nang ta ka mi sa ka we ka page ka bangi ha ban enter ya ka dor ka bakat nongi ha ban siu sya utu briu bangi kwa ban siu nang ta ngi ha ban enter par sa hendro likipin nang ta ke payment ka long success. But enda ke transaction ka long success ka pau ka message hangi berkum juru ha ka mobile jong utu ubriu ubang yumut ban siu pisa. Henry na marba uni utrai jong dukan ubon kame juyo por ban pe ya ka message hapo ka phone jongu. Bar kita ki nong thet ki chupan I da ka screen jong ka phone jong ki ba ka payment le ni ka transaction ka long successful. Bar kum ne ka ya kita ka si ba ki por jong uni ubriu. Ha ka ka si wan uwe ubriu uba umitho bar ula shim tiar naga dukan chung kumbalai hajar baru wong bau kwa ban siu leng ba ka QR code kumta uta unong thel ula scan ya kata ka QR code ka bala buah khamat chung taka dukan chung uta ba hatu ka ni UPI jin pi ka de ankit mat uta utra dukan ko hoi ka de ankit kumta uta utra jang dukan ula shania bat uta unong thet ula le ya kata ka payment baru wong kala long success bad open naga screen jong mobile jong u baga taka payment ka long success kumta uta utra jong dukan kumbashania ikiwe ya uta non thiru ushania Henry uta utra jong dukan tip baula sha thok hata ka por hangne uni unong thet la thok ya uni unong de ngan sapani phi hadin kumnu ule ya menta tongin phai pat chaka story ka ba ar we ubriu yo ya ka message ba yo ya ka cashback na ka phone pay Henry uklam na page bah kata ka message kam shem na wan na ka company phone pay Henry ka wan pat nagawe ka company ka bagi seriem pat ka phone pay tekat ba udang pule ya kata ka message pa yo na ka phone pay hakata ka por ka wan ka phone call bat uta ubriu ukam nga de ba ude unong tre jong ka phone pay congratulations ba playo ya ka offer jong ka jing job na ka phone pay pat maphi phi uwe na kita kin lucky venus na ka company jongi ba yo ya ka cashback ar hajar tangka hatok ba phi kwa ban awel ya ka cashback ka ba ar hajar tangka hoi nga kwa ban awel ka Henry ngan le kumno pat ban yo ya ka cashback pimton kam ban le rupa Henry within a few clicks ka pisa kan rung direct ha account jong phi ka ban kong ngan sen ya ka we ka link hapo ka phone jong phi mentahi sa klik ya ka link sa enta yo UPI ID jong phi pat press okay kan sa wan yang ka message hapo ka phone jong phi ki Henry utlik number sa aya nga ya kita ki Henry utlik number bat sipang ka pisa ka rung hapo ka account jong phi uta ubriu bapli haka jing lui bom tip ruem kawan ka message hapo ka phone jong pat klik ya ka link marsen klik ya ka link ka yalam yu shagawe pat ka page bat kapan ya UPI ID jong uta ubriu u enter ya UPI ID jong kumbala batai bat klik okay marsen klik okay kawan ka message kabade ka OTP jong ka net banking jong bat kumba batai uta ubriu u ai ya uta OTP lane yak tak Henry utliki code ke bawan hapo ka phone jong marsen ai ya uta OTP uta ubriu congratulations ba within a few minutes tak pisakan sa wan hapo ka account jong pi congratulations saisen have a nice day madu bu artab iya taka phone uni ubriu ru la sha thok hakidi nang thok nakata-kata nga ongi pi to long pi ki ba husiar tongin phai pat menta shak story ka balai
kani ka story ka balai bat kalong ka bakam skuma shushu ban ye tu ki artli ki story ka jingnot ba ka jing shlur jong kani ka nong to kalong palat ban ya ka ba ngila ban mudur hakani ka story ka balai ngan ge thu ipi kumno kini ki nong to leni ki nong thok ki thok om tang ya ka wei leni ka ar kalong ying henre ki thok ya barok ka wei ki snong kalong ka eke ka ba skuma ban perkhat kini kinang thok kira ya ka machine ka basna ya ka electricity bill bat kili rung haman la ka wei pa ka wei ka thliwing kham tam a chi ki thain nong kandong bat ki pren ya ki billat ki balong thik kum ka to ki billat ki bang ni jiyo manu punai bat ki sna ya ka bill ka batat dor kumba shispa arspa ka shong ha gir kom ying bat ki ong ya ki ta ki briu ba ka sarkar ka la patha yangi ban ya tho iphi ba ka sarkar ka penishlur ya ki pait ba ban siu ya ki billat jang kilang ba ka online system kabanangkong kan save ya ka por jumpi mat ka ar ka long ban yada na ka protocol ka bal sarkar ka labo man panjngai social distancing namar la da file chete se jaka ban sibil lai pi ha ban ying lan ba ka jing khap nge jang ki briu mat kumta ka sarkar ka la advice singi ban pnishluri phi ban siu ya ki bila jumpi da ka online system bat la da film don ya ka net banking phila ban siu hangi bat ngin siu na ka account jangi na ka mata jumpi bat kan long kum ba siu ya ki bil phone jang phi ke bat kum ne ki rung haman la ka wei pa ka wei ka thluying bat bon ki bla ngat hak tersim jong ki ni ki nong thok nong syukur na ka ta ka da ngong phi to long phi ki ba husiar ka jumut jonga habangasna ya ka ni video kamut ba phin suspect ya ki tu kinong sambil like henry phi dewan khmi bha ke lada ki wan kita kinong sambil like ki berthamai pat lada ki pen bori phi ban siu ya ki bilai haki langba ka online system tu long phi ki ba husiar manta haba phale asngeu ya ki tu ki light li ki chimi thokna ngan pen shai phi kumnu ki ni kinong thok ki thok ya phi haga tu ko story ka banang kong kumnu utu unong tu ula ban tip ya ka kerteng jong utu utrai jong dukan berkumnu u make ya ka payment henry ka payment kampoi sha utu utrai dukan PE ka niki fraud menta ki inven ya ka wei ka apps ka bathamai kan mau ka niki video janga kam de ka promotional video ka ban promote ya kita ka apps henry ka jumut janga ba phinong aware ban jangai na kita ki apps kini ki sparmer la niki fraud ki inven ya ka wei ka apps ka bathamai ka bagi code ya ka spoof paytm ka bamut ka apps ka balong duplicate jong ka paytm om tang ya ka paytm henry ya ki wei pat ki payment application kum jong ka phone pay nang ta ka amazon pay bat ki wei ki apps kini ki apps ki long thik kum ka PTM, ka Amazon Pay, ka Google Pay, bat ka Phone Pay. Ap ngan pen EP ka nuksa. Okay ngan sim ya ka nuksa jong ka PTM. Bat ngan pen seremi ka bat ka story ka banungkong. Utu nong tu uskan ya ka tu QR code da ka PTM ka basisya. Bat anda la pau ka ta ka UPI ID jong utu utrai dukan usim ya ka ta ka UPI ID bat utho ya ka hakata ka spauf PTM. Bat haba make ya ka payment ka pen e successful ni ka transaction ka long successful tang hakatu ka application hende ka jing sisya ukhlem le hera ya ka ta ka transaction. Bat screenshot ya ka ni banta bat ot no ya ka ni banta bat hop prang payment. Bat kani ka long ka jing pen syai ha ka jing ide bat ka to story ka banungkong. Ha ka jing ide bat kani ka story ka ba ar pila an kelinga na eken kini ki fraud lene ki hackers lene ki sparmer ki yo ya ka phone number jongi akumno ki tip ka kerteng jongi ba ka jubab jong ta ko long kumni kini ki fraud lene ki sparmer ki yo ya ka contact number bat ya ka kerteng jongi nang tu nampo ka PTM apps hi lene nampo jong ka phone pay apps hi kumno pila an keli okay to up ngan pen EP ngan pli ya ka phone pay apps jong ka phone jonga bat ngan enter randomly ya ka phone number jongno okay ngan persyang next number da kam don tu ngan persyang pad da next number bat halas kan selap ya ka kerteng jong uwe ubru penon kam ya ka phone pay bar kumne kini ki fraud lene ki sparmer ki message pat ki phone pat ya ki biru ki penon kam ya ka phone pay ha ka jinga de pat kani ka story ka balai pat kumno kini ki nong to lene ki fraud ki laban to yangi pi hang ne habang open ya kani ka apps jong ni ka fraud hang ne ka don ka option na kam taban pay ya ka electricity bill ya ka landline ya ka water ya ka DTH ya ka broadband gas pat kiwe pi hang ni bon ba ki lat lenti ba kini ki nong to ki laban thok yangi kini ki story ki bangala ya tho ipimenta ki de tang ki nuksa maphin long ki bahusiar ha ka ji im jong phi man la kasngi kini ki nong to leni ki nong thok ki la ban fraud iphi ha ki we pat ki lan haba ki kendo iphi halenti ki la ban ong iphi bangin don pisa ban siu ya ka payment jong uti ubriu bat ngadon tangan ki ATM sumhaban ai nga sanspa ban ngan transfer ya ka pisa na account jong ha account jong phi ba ki la ban use ya ka ni ka apps na kam ta ban thok iphi na ka ta daw long phi ki bahusiar te hakabakut jong kani ki video ka ega jingsnen ka banga kwa ban IP lang ba kani ki video jong ham ta si kalong ka banangkong nagamanta kitu ki di dukan ki bapenon kam ya ka QR code haka dukan jongki bat lada ka long ka bala penton kam no da kata ka sound box jong ka PTM ka ba phila ban yo haka dor ka batat na po jong ka online kumba live spa lani sauce pa ka dor jong ka tharai bat haba ki video ki sen ya ki pisa phi kata ka speaker kan speak out पेटीएम पर 50 रुपए प्राप्त हुए।
ba katta ke pesa kala rung hapo ka account japi phim don kam shu ban pe ya ka message hakapor ba pon kam hende kata ka box kan krani kaba ar nagamanta jongi kiba penon kam ya ka PTM lani ya ka phone pay kan mau ba da ke wan ka phone call na po jong company ba wan ka cashback ha ka kerteng jongpi wan nam long kiba be ka company kam ju phone mar kam ju ai ya ka offer cashback lani la rafi yo ya ka cashback offer na po jong company kala ban ai hapo ka website jong ka he da ka ba phila ban scratch ya kinu ki coupon ka ba ai da ka company ka ba lai phila ban ong nga ba ngim ju penon kam ya ka PTM lani ya ka phone pay lani ya kinu ki payment apps Henry don kipor ki ba phi hab am patan kami ki kum hagan ko case phila ban dali manta kinu ki kam sarkar ka ba phi apply phi hab an siu online kala ban dei ke MPSC dan ka DSC dan ka ka kam company ro phi hab an siu online te hakum ka taka por phi di ban long ki ba husiar nga scam phila yo ke aka jimentoy na kani ki video jang am ta si ngin sa kendo ipi hakewi pat ki videos kado taka por bye bye stay safe